kajing e kam shong dor tang ha kaspa ka ba pidon kajing e kam shong dor tang ha ki kenten ki ba pikran henrei ka por ka jong pi bat don rengkat bat iba e jepi ka tab lut ya ki ba ka ne ka pertei kala ban ai wat pensep ya kapor ke bapidon ban ya ki ba jepi